Hato ki rem namar ba ki kyntiew seng? Kata ka dei ka jingkylli kaba u paidbah u kwah ban tip. Ym lah ban len ba ka jingkyntiew seng ka dei kawei na ki daw ba kaba ki nongmihkhmat ki rem. Namar lada ki trei katno katno ruh, lada ki leit pynïasoh sha ka party kaba u paidbah um itynnad, ki lah ban lem ha ka election. Kane ka jia long ha kiwei ki jylla, bad ha kane ka jylla ruh kumjuh. U Bah Kimfa Sidney Marbaniang u dei u nongmihkhmat barim jong ka Rambrai Jyrngam constituency, uba la jop na ka seng Congress ha u snem 2018. Bad shuwa ka election u la pynïasoh noh sha ka party NPP ban pynkhreh ïa ka election 23. Hynrei u Bah Kimfa Sidney Marbaniang u la shah rem noh ha u kyrtong shimet na Rambrai Jyrngam constituency. U Bah Mohendro Rapsang u dei u MLA barim jong ka West Shillong constituency. Ha u snem 2018 u Bah Mohendro u la jop na ka seng Congress, hynrei shuwa ka election u Bah Mohendro u la pynïasoh noh sha ka party NPP ban pynkhreh ïa lade ban aireng na West Shillong constituency. Hynrei u Bah Mohendro u la lem noh ha u Bah Paul Lyngdoh, u kyrtong jong ka UDP. U Bah Hamletson Dohling u dei u MLA barim jong ka Mylliem constituency. Une u rangbah u la jop ïa ka election ha u snem 2018 na ka party PDF. Hynrei shuwa ka election une u rangbah u la pynïasoh noh sha ka party NPP ban pynkhreh ban ïakhun ïa ka election na Mylliem constituency. Hynrei u la shah pynlem noh ha u Bah Ronnie V Lyngdoh, uba dei u MDC bad MLA barim jong ka Mylliem constituency. U Bah Jason S Mawlong u dei u MLA barim jong ka Umsning constituency. Une u rangbah u la jop ïa ka election ha u snem 2018 na ka party PDF. Hynrei shuwa ka election 23, une u nongmihkhmat u la pynïasoh noh sha ka party NPP ban pynkhreh ïa ka election. Hynrei u la shah pynlem noh ha u Doktor Celestine Lyngdoh, uba dei u kyrtong jong ka seng Congress. Hangne ngi ïohi ba napdeng kine ki saw ngut, ar ngut ki dei ki MLA barim jong ka seng Congress bad ar ngut ki dei ki MLA jong ka seng PDF. Hynrei baroh kine ki la pynïasoh sha ka party NPP bad baroh saw ki la lem noh. Ka jingkylli ka long, hato ki paidbah ki pynlem ïa ki tang namar ba ki kyntiew noh sha ka seng NPP, ne ki don da kiwei pat ki daw? Ka jingrem jong kine ki saw ngut ki nongmihkhmat ka lah ban long ba ki paidbah kim pat pdiang ïa kane ka party kaba ki pynïasoh. Bad ngi ïohi ruh ba ha Khasi Jaiñtia ka NPP ka la pynïakhun ha baroh 36 tylli ki constituency bad ka jop phra ngut ki nongmihkhmat ha Khasi Jaiñtia. Lada ka jingrem jong ki ka long tang namar ba ki pynïasoh sha kawei pat ka party, kane ka dei ka jingsneng ïa kiwei pat ki nongmihkhmat kiban sa kyntiew seng. Namar ka bor jong u paidbah ka lah ban pynlem, ka lah ban pynjop.